jing iakob theibhabriew kadai kawai na kita masa kabala syong skem hak imlang sa lang kajongi labun bun snem kadai kata rynsan kaba peni perthai ya ka jing wandur kaba itnat jong ka kenthai hak jing bhabriew ka jong ka ha kisap kipong kiba kidon ha ka jing syong kun jong ka long renyeng jong ka jing kerpang ka jong ka Henry kabadanya kipor pat ngisngoba ka don kam ban bo jing keli bat ban ya penle jing mut kindiat halor kita ki kyrdan jong ka rynsan iakob hakine kipor Kakertan ke jong akade I aren lingdo pipet ya ka shelong menta akani kapor yang pin kendu ya pi ya iparlok ibakerpang ha kene ka kenti snem 1000 kendai spah kendai popra kalarung haka kitab history takabayo ya ka nam Miss Meghalaya ka baningkong Hadin arhun riu snem kalawan pai syaka rynsan jong ka perthai haka jing iakob theibhabriew bat kala job ya ka Mrs. World Peace arhajar arphosau kadai kalong keme kanong seng kam la jong bat ka kenthai ka basngau tenat bat eat ya ka pin inam halor rynsan kalong ka briu ka bat tebit ban pindon kam ya la kapor habun ki jat kam ki bakong san idon hang ni bat ngi ban ya thu shaphang ka jingya linti jong bat ka jo kapor tungin ya persyang ban sngau thu kindiat na hakabaya dai bat ka jingya pin inya jong ki babon halor ka rynsan iakob theibhabriew hakini kipor kibamenta to priang sngobha ya ikong pinky maring Pinky ngapadiang subhai pi sya ka program hakani kapor ningkong ka sin jam ka baningkong jong pi sya kani ka lumpung ka baki khot kata ka beauty pageant lani kata ka jing iakob theibhabriew kum baki ong hakaktin khasi khasdang house nem 1000 khandai spah khandai punyo hadian kata house nem 1000 khandai spah khandai pupra pilarung hakata ka kitab history kum baki khot bat pila job ya ka nam Miss Meghalaya ka baningkong Pila punya tu yang akan diat halor ke jingya linti jong pi syakani ka thong hadu manta kublai shibun ya pi aren kani ka jingya kun kumba pi ong ma pi kini ki theibhabriew kani beauty pageant kumba ngi ong mengi daka pareng nado dangret stanat ha bangan mikmat ha school ne ha por bangi ala kai nengi don hayeng bat ki para bat ki perlog ngastanat ha ban ya bat ki janjong email ki jensam jong email ngatan ye ki ngaya sharum shaneng ngapet ha tv ngastanat ha kini ki ek ban le baro tang house nem 1000 khandai spah khandai phungyo kata kade ka first break jonga por bangalet sa kai shati shapo assam ngalet compete ya ka competition ngakam muddo reality bangan ngan job ne ngan poshakmat ne ngan you the only ka concern jonga ba like ngasukwa pandit compete so that determination ka penlong yang aba ngan let ya ka competition te dang la let ya ka competition por banga job pat katu ka panwanra self confidence yang ka wanra ha ka confidence yang bangan mi yang shakmat tangba kumbangi wan nakayeng kasam jongi mano rupa judon kum kane baju le kini ki competition mano te kum kata ngakam yo kataka encouragement te porbanga join pat ikani ka competition Miss Meghalaya 1998 hakataru ngoongi ime pa banga kwa bangan join ikani ka competition ningkong ki khamsha na yenga khamyo support ru am yakane
ki ong umdan kam namaran tu kapor nganang shudap ya board exam and ki ong nganang umdan kam reban le ikini ki ei baro because ngiwan na ka middle class family and bangidan hapo India ngidan hani hapo Shillong ka main concern is education kadika kot shwa then other things they ngem jo I priority tang pa kajing thumu jonga kajing thrang jonga katu kapan long yi mei pa ban ong ba okay ngin support ya ka khon until that ngakam perkhat hire bangan job ne bangan one shakmat ne nothing it was just a plain clear competition that ngan let ngan enjoy ngan compete nga job ne ngam job it doesn't matter kawai jonga de ka jing sngo jonga ba nga kwa ban join ne ka competition tileng pa kumta dang la dep job ya ka Miss Meghalaya ro bangawan na kayeng kasem ka ba ngisngo ret yalade and na yeng ru ki hikai kumta hi ba phim de ban long ekata ka stardom ne kata ban long celebrity ne kata ka iba pila job kumta kalinti jonga ro kayat kumta hi side by side I had to concentrate ha ka studies jonga meanwhile pat katu ka passion ka don rangkat lang bat nga then I joined Miss Northeast 1999 hang tu ngakam job re I was in the top 5 and then hadin kata ru dangala dep ya kata ngakam sangi angta ngalit biang hauju snem hi I participated hakanika Miss Northeast Teenager Queen 1999 hangta ngara kum ka first runners up so ka jing im jonga manta hakini ki tain pageant okay kawai kalong ba it doesn't matter te ngalong kumno ngabyang ne ngambyang ngasngo bhabriew ne amialade it doesn't matter to me katu kajing thrang te katu kajing thrang katu kajing tangan katon be katu hapo that fire na ba ngakwa ban compete ngakwa ban don shakmat ngakwa ban job and katu kapan long yang ban wan haduk menta kanika snem 2024 por bangayo ra ya kanika Mrs World Peace katu ka fire it was still there after 26 years kumo ang phi kata kajing thrang kadon hapo jong phi kan kadi ka ba pinsyo jing mut ya ki nong skap hakani kapor namar kam shimla jasen det kum ong phi hadin arphun rius nempat ke ba penlong ya phi ban pen pau yang iladi ban mi perthai biang ban poi sha kani ka rynsan ba phi job ya kani ka Mrs World Peace 8000 arphusau kum phi ong phi beli phi shim ya ka takarai lani ka decision ban let compete biang kam dei ka rai kam dei ka decision and nga kam mut hiru ba like news nem hinga de ban participate ka decision jonga ka every time ka long very spontaneous dei banga perkhat ba ngan le kum ta ne nga decide kum ne so por banga join ye kanika competition ro nga bu hakli jonga ba okay let me just do it and then ngin se pet hadin so kani ka panwanra yang nga katu ka fire hanga nadu dang red ba okay ba ngala ban participate bia tengapit ya lede it doesn't matter ngadan haka size you ka shape you ngalong kumno katu ka passion katu determination kawan rap yang yanga ban join dia kani ka competition te kibon hakini ki jingkeli ba shaiwan ba balai manta bali katu ka break katu ka bajrong ha ba pishim arpun resnem te ngakwa ban ong ye pikaway ba hakini ki snem ki baladep in my past ngahap concentrate ru ya ka kampuli la jong because education plays a very very important role ha ka jing im jingi barok ki breu man poi shakmat so I was concentrating ha ka education jonga after my education career jonga so basically like the fikwa long breu the fikwa wan shakmat if you want to be an independent woman very important that monitoring independent hakti la jong so I was busy focusing hakata so I joined the airlines I was flight attendant both domestic and international I got that exposure okay being from Shillong ngayo ka to ka exposure ban kentu ya bar khot ki brio na bar khot ka lawai perthai and then umdei tang kataro hagi jaka kumnung in present yelade kumno bengin kran yelade kitu bar khot kini ki experience ngawan ra lot halade and yakatu ka panlong ka jing im jonga very interesting kumno mangan display pat hapok society kumno mangan display haka kam ka jam la jong and on top of that hakanika Mrs International also kala yarap ba Pidip ngasutunat berfikiran sepang kita ki banga ngosimet kidi kijing sempang kijong pi. Ngin sia keren sepang kata ke education leni ke jing puli ke jing puti kam hadin jong ni ke interview. Ni mitang kwan kli pi namat bun ki brio ki ba lesi ki sngo da ladep puli i shong kurim no ladon laki jong ki khun ki kiti te bangin
bot din pat lani bangin be thong ya kata ka im lani kata ka jing angnut ka badan hapo mensim kalong ka ik ka bakham jinjar no hatu pipis ngo kumjo lani pidon pat da ka wei ka jing mut halor kata nga ngam sngo jinjar re kata because nga tharai hamansim jonga nga nang don bet katuka mensim khlung nga tharai ba that ka kereta kamdere it is just kadikatang ka number and then shabing in rengkang ya kanu ka jing thumu jongpi kawai kalong very important bahaba pihak pendap kitiki weki role and responsibility jongpi ro so as a daughter ngala complete kumba kwa ki kimikpa ke education jonga ngala pendap ngala yokam ngala yang hakajat la jong kum kalok ngala pen biang lut ki duties kum no bandai kum kalok nga shong hayeng nga dan lang bat ki kon nga pet ki kon side by side nga trekam ro it's not that I never stop in my life I have always been active kajing im jonga in terms of career in terms of kiniki extracurricular activities jonga it's just that I don't display and showcase the yanga mantai kani kajing job jonga ro ngam sngo ba hangni kala en nga kwa banya chakmat so danga ngala ban perkhat kumta danga ngala ban thumu kumta nga tharai kiwe ru kide ban bu ya kata namar ba kajing im jungi kamde ka to ka circle bangin yat ba like studies education career marriage husband kids kamde ban kot hangta amde tangi ki kan theiru nga ong ya bar khot generally okay haka role and responsibility jungi teng iklet yala dete ban yet yala de that is very very important ban each yala de okay so ban each yala de fide ban nang ru ban ai ka to ka jing ye yaki way so that you get that love and support and ka to ka love and support ka pan wanra ye pi ban let shaprang ban let shakmat because without your family support without the love that bapi la ban yo na yeng na sem ka to ka phim nam la ban poi shakmat so ka to ru ka play very important role tenga yaki youth manta ne yaki longkmi manta ne everyone in general nga kwa ban ong tang ka we shikantin ba be kind to yourself okay love yourself the fisdang ban long kind and love yala de ne kini bar khoi kin wan lot hakalanti jongpi fin nang ban focus fin yo le ke iba pi kwa ban le so this thing is very important kin yanga and it helped me a lot and I'm sure it's going to help for others as well ti pinki ko mangala ong ipi mene ba kata ka shong school leni ka jing pule ka jong kini ki khna samla ka ba ki khamtam e ba ki lech kini ki rynsan theibhabriew ba kin compete kum ki ong mo katnu ka shong do ni ka katnu ka don kam e yaki banyo ya kata ka shong school ni ka jing tip jing nang haba ki lech khamtam sha kini ki rynsan hakapor jongi manchwa ngim ju perkhat than re kata okay ba ni bhabriew ne em ni don jabieng ne em because uble ula ai lot par ka jabieng yangi and kadibang kumnungi pandan kami kata ka jabieng te kum kata bo ong bangila don lupa kata ka jabieng ni don kam rupan pan pro e kata ka jabieng pan pro e kata ka jabieng ni don kam ha kanika education te dangim dan kata ka education kamantoi kata ka jabieng jangi bangini ra sei ro nomor beli ngin poi haju te ka badan kam than ka kongsan than ka dei ka nalayeng kumno ki pan shlori ngi ne pan ngan ong no like they play a very important role ngapit hamani ki yeng ba hablet school kalong very important ba ba pihak pas kalong very important ba and umte tang ki mik pa kinong hikai ro ki play very important role ban hikai yangi ba katno kalong important yangi shadien shakmat jong kane te manta ki kana manta ngapet kilong very confident ha umte tang bo ong ba kilong confident ki start ro because kiyo katuka exposure na po ka social media na po internet na po parash perlok you know that pressure ni ki perlok ru oh ngilale kum ni so like they want to have that kind of competition ba mikiru bikin dan rangkat lang shakman te kum kini ki competition part dingim dan kataka beauty with a purpose or beauty without brains part ka kamla ban pinpoy shakman namar balai kindan ki jingkali ba not necessarily related to beauty not necessarily related to what you're wearing or how you present yourself it's more important kalong ka ki issues balong manta po perthai bajai po perthai we should have that self awareness also ka news also bingi hablong up to date ba perthai ka jaiyo
So kum kita dapat dengi talk in a platform like this. Karak pa ya katuka voice jong pi, ya kasur jong pi. Kalau ka kam syong kia no. Ka syong kia, tangi ki pet ba ro. Iki beriu ki bas ngap ro. But kita ki para contestant jong pi bakin ong ba kita ki bamlong aware ro kila adon katuka awareness o kalong kumta. So ngat ngat harai baro ro ki beriu ki tip ba ka education kalong very important ha. Kablong sisa ka ba koridor ngas ngutu ya kata ru simet. Teh bangi keren pat syapang kajing let jong kini ki thai samla sha kini ki rynsan mo kadang kawai bang akwan kali phi namar mental health ko maki wang khatin phareng namar village kini ki rynsan phi kwa ban job ti don pat bu na ki kim job ki bakhlan ha kajing mut ha ka bor jing mut jing perkhat jong ki kin chu biang bi ki jong tom le lengin sa persang biang ha wai pat kapor badon ki wai pat ki bamla ban shim ya kata ka jing kentat le se kis ngau diaw no Kaya pipidan man ang halor kata? Kung ba join kino kuno ka competition day, mano ngi kwa banjok ya kata ka competition, okay? Mano namlet retang banjok bangin show participate kam kai. Ngila ban ong kum kiwi ki competition ba okay fine ngin lek mantakan ni dengan job ngin sa participate biang. Kawai kalong ka ba kom samthan ka day ba ka mental state jongpi ba kum no fila ban shim ya ka failure ro. Because without failure, film nam poi shakmat. And mano kat ni kini ki competition balik kibriu kila jidon hi bala fail. Mangaruk ngala ju fail. Manga kema pun fi ong mene ne. Bun sian ngala ju fail. Tamba katu kam penlong ri nga ngosi ne diau ne ngan ong babali nga kam sha ajit ne bali nga kam wan shakmat. Nga ong yala de ba nga hap prepare shisho. You know, nga taray nga don jing do na hang ne. Pi I see me yala de. And then ngimday pan snusi ekane it is just a competition, you know. Dengilong snusi kumtate like ngim nampoy shakman. We should have that positive outlook bakumno bingin pet ekajing em la jongro. That's how you deal with your real life also. Taking kini competition kumapi ong kini beauty pageant. Kamde ban chu sakut tang hakatute. In reality also this plays a very important role yangi. Bakumno ngishim ekajing em la jong. Definang ban shim positively. Definang ban shimmet like in a very healthy way kapanyat ya pisha khmat ru kumno bapin panyat ya kajing em la jong. So you should not be sad. Fi ur yang biang nang tu. You know fi la nep ta dawai yat biang. So that is how life it is. Kumta kajing em jongi kahikai yangi. And dingis ngosi ba ong ba balingin job ningin ong ba balingi kamlong kumni balingi kamlong kumta ni sakut hangta. Ni ha banyak kwi lenti be ya kalawai ka ba pernai. Topeng kingin ya pai no kendiat menta nakita ki beauty pageant syakoi pat kapang no kwa pipi ni thu ingi kendiat halor kani ka benta ka batmai kata ka benta jong ka jinglong kami jong pi na manta filadon ya laki jong ki khun ki kiti itu ingi kendiat halor kata badringkat ya kita ki jing lada ki don haba pi le kita ki kam ki babun ha ka jing im jong pi. Parenting does not come with a manual book, and being a mother ngatrai ngi kumkilong kumi ni don lakajong kumno bangin panhe pansan ki kon lajong por banga armet ngamdan siya po India ngadon siya bar India and kalong ko way ka journey yanga kapapan pai ka jing jonga 360 degree Beli pi ta namar balay ba ngamnang you know ngala puli ki kot hapo library and ngala page siya po internet ba kumno bangin you know, for banganang armet like you know, ngi puli kitiki maternity books and everything. Lada puli lo de bar kwat. Tapa marsin khaki kon, for banga pe ikikon, ngamnang tang ban change diaper. So I still remember very clearly haka brain jonga. Kikon jonga they are twins and they were born early. And ikon kantay jonga, I thought I lost her because her heart rate was very low and kibu hapo special care. Te ngakan mau ba ikon jonga kan kontai jonga idon hapo special care kun chenrang ki ayanga and then ngapi itai kun chenrang and then ngamnang ban change diaper you know and ngalada pikai ngalada pe ki YouTube kumno ban change diaper ban lek kumno tang ba por banga pe itai khalong ngatiang tang ban pat ye iru tinga khot ki ni tai nurse ngakan mau bhai kata ka yu tingong itai nurse ngobha sa please yarap yanga kumno ban change ni diaper tai nurse jakaba in yarap yanga I hala taman yanga yang fi hamlet classes bapin de kini ki training kumne so no matter what classes bapilet no matter kino ki kot bapi pule hapo parthai
when it comes to hands-on, hang tu fi shamba pim namla namar balik every parenting everything kalong very different ba. And ngaris yaki kum ki kan phat namar ba kilong red pa dang red bro arngot. And kajing im jonga kala along so different ka life bagi ai katu kajing eat katuka anong no mami every time at home nga ngalong kabriw kabalong active ha nga kwa bansyan nga kwa bandit kai nga kwa bansyang and suddenly like ngadan hayeng nga take care yaki umde tang yaki ro haka ri nong way umdan bahayeng bahasem and then ngadan so artliki so Along basakot siya tayo. tang ba it was a beautiful journey. Being a mother is one of the blessing and all yakata. So I'm very proud yalade ba I have gone through this journey. Yes nga asham jing and I went through a lot also because I was suffering from endometriosis. Tangba based of all these things kanika journey banlong to me it is a very beautiful journey that I have and mata kila and I'm very happy that they are doing really well in terms of studies, in terms of settling down, and mga rumantang alayo por bahayala de. So kani ka baro kalong ba like kajing hikay yangi. So what I have learned hakili ki journey jonga bunro ri hikay ki kon he to learn kate ka patience. Patience ni. Toping ki siya yang ban bu kani kajing kelihapi. Don ne em kita kijing ya pher habangi keren chapang kita kijing iakob ha kani ka beauty pageant kapor ka jong phi but kipor ki bamenta Ngaya hap ya kata ka jing ong jong phi mamenta kani ka jing keli jong phi ka pher bak labak ka juk jongi bat ka juk manta kam long shu kum balong man sha tang ba ngalong very fortunate that ngayo ban yu ya ka juk jonga bat ka juk ba manta and both the generation ngayo ban participate ha kani ka competition te hakapor jongi everything was from the scratch ngimdan kum kata bangi yu kum kani ba ong ka internet ne ka social media banyarap yang bangin le kumno bangin ya kumno bangin keren kumno bangin pong in fact hakatu ki por even designers ngimdan ngirit pasu ha ki tailors you know manta tiladon kiladon ki designer ete kabun ha ka jing ya pair te there is a beauty hakapor jongiru kajuk jongiru but kajuk mantaro kajuk jongi manshwa niyo ki jing yarap na ki magazine na ki cut out you know naki kot school ru teng kidon ki pose ki sapti you know te ki por manta patte ngatharai kala along more ready made you know and ki khana manta ki youth manta kapan long easy tamba at the same time pat kapan long competitive so that is the only difference I see to mentapat kumbaga keli ya ki parlo ki bakerpang ki bawan sa program ko jongi ngasi keli ki kai kata ka jingkentu bapidon ban ai ya ki we pat ki kena samla ki pet ya kani ka program kani ka por khamta me phi phila poi sha kani ka jing job kai kata ka advice ni ka jingkentu bapidon ban ai ya ki kena samla ngam kwa ban ai advice namar ba they have evolved beautifully ki youth manta ki bhabriew ru mde tang ka jing bhabriew ki start ru kade and ka exposure jong ki kalong kalong he the reason why I'm saying this is hakapor jongi kakut tang hasilong manta kam kut tang hasilong kam de tang kakut tang habar jong silong ro kakut palat nakata kaya chakmat chata so ka advice ngangan ai ka de yaki kmi kpa yaki long kmi ba support yaki kon it yaka jingthmu jongki yaki jingkwa jongki yarap yaki ro guide yaki hakata ka dorba kinyo jinghikai jing it na yeng bekila ban showcase yala de kin long more confident yala de bekin ya chaprang so ka advice jonga kalong yaki kmik pa mde yaka youth tamba that does not mean that ngam it yaki youth okay yaki youth ru kawai ka advice ngala ban ong ba respect your parents respect your family members because kajing kai kawai ka wando ba de na yeng so the fi ngap na yeng fi yo kata kajing mentoy kata ka support kata kajing it but kajing yarap chaprang te khaddu khadwai pinki ngakwa phi ba phin yathu ingi khindiat chapang kita ki jinghi kai ki ba philayo lingba kani ka jing ya lenti jong phi na du ba phi dang khna
hadu kini katong bapijok ya ke crown hau news snem hajar pusau. Mentah lakat no snem ngamla ban ong yepi in a very in a 1 minute or 2 kabalengkot te ngan si ong no tangka kan pendret ya kan ya kajing ka ka answer ngam kwa ban puson ne perkat ya ka baladap ja lane ngam kwa ban kuslai ya ka lawe ngakwa balik ya ka lawe bangin gear up bangin the best that we can in life. For example, hakajing im jongi ni shambun haki baro ni suppress ya lade. Haki terms ngan ongkum no hakajing yat dan ti jongi. Correct. Tang batang kawe banga kwa ban kran ba the fi snosi, okay? Take that in. Snow ya kato kajing snosi jong fi. The fi kamen ya kato feel it, okay? The fi kwa ban yam. Take that all in. Tang manay suppress ya lade. Because katu ka suppression pat jong pi kapanya lampat ya pi siya kajing snusi siya kiwi pat kijing pang. I just want bafin feel katu and own it. In short, katangan ong ka journey jonga hakani ka saw ko ars snem kalong very colorful and very beautiful and ngamla ban penkut tanghang ni. So maybe in later on ngila ban ya krani kani tangba in short ngashi ong take it all in and feel it. Kumbang lawang ipi kapor kalong kabakim tamba kata ka jingkim tu jopi kalong ka kaban I'm in sim ya bun kinong pe kijongi hakani kapor sa sin pat pinki nga iakob le ipi but nga kit bokit riang bapin nang kiu hakinu kikam ba fitre kajing im gajong pi. Bless you Aaron Yafiru. It was a wonderful interview and ban kendu Yafiru and senat bha banga yo ban kran hakani ka program. Bless you pun. Kumba ke imlang sa lang kakala ringkat bat ke jingkala kapor kalong ke ke bas ngobit bangin ya siya prang ha ke jingmut jing perkhat jongi halor ke jing theibhabriew ha kado ban pinle jingmut penban ha ke balik kemen ya ke ba kham koridor ha ke jing im jong kibriu shimet kata kalong ha ke jinglong ke babha lani ha kanu ke jinglong ke bapher lani ha kanu ke jingyo ban poisya kata kathong ban wan ya ke jing baha ngadai aran lingdo pipet ya ke shilong mentah adu bani kendu pat hakawai kapor boleh sibon